Committee on Cleanliness and Public Safety and Security at Yodo and adjoining localities balakli daw CM ka Khas Hills Autonomous District Council kalasong jelang kastin meningkong menta kasngi. Katai komiti ke deru belatha do District Council menhau benai belala hak live poetry unailar alja fulai. Bapnya sing CM mula pentip bagi dekat hakani ke komiti kelong EM market, EM in charge development, menteri jong himam lem ringkat bat kin rungut kirang basnong bakon thop irong basnong kwalapati watabru mission maukhar umsasun waindo bat rias samthia ubak penya sing CM ka Khas Hills Autonomous District Council loi thu bakani komiti glasim karai bahakani ka sin song jelang halo song suk song singan ki nong song yo bagi nong lek nong wan ki nong khai bakom ta ter ban pe iru hajuk opor halo ka khoj ka suba susu ola pentip baka council kalarai ban mang tengka hakabade ban snai pan khana baru ban marmat ye badan lupa hayodu kenthop ye gelenti ye kejat hayodu hakabade bo song suk song singan hayo ula pentip baka council kan sayo ye street light ban bu ha gelenti ye kejat bar kayo bro kawai kumjuru ye kisnong wa marjan kat kum ke jing ibet jong ke hima lem baka jentre lang margirang basnong ha kisnong ba marjan nakaliang ka executive committee jong ka Khas Hills Autonomous District Council haka live way tarik 2 August ngila notify bandan kawai ka committee kerpang kabangi ong ka committee on cleanliness and public safety and security at Yodo and adjoining localities. Kani ka committee ka blakli the CM jong ka council but ladon langru kum ki dukhot nakaliang EM in charge market, EM in charge development nangta la mi khmat ru nakaliang ka himam lim documentary batu lai don langru kum ki dukhot jong ni committee ringkat bagi rangba shnong joki nru tu liki shnong ka bakin thup I rangba shnong kolapati rangba shnong wathabru rangba shnong mission rangba shnong maukhar rangba shnong umsasun rangba shnong waindo bat rangba shnong rias samthia te kani ka committee layo ban thawi kani committee hadin ke jingli jurip ka badang shen ya ka yodo hapdeng nakaliang ka jungi ka council bat na ka board jong ka district administration hakani committee ru ladan member lang I ADM ADC baroni walang bat sector officer na police department te la thawi kani ka committee hadin bangila le jurip ka yodo bat ka jingli jurip jungi ka yodo kidon artli ki mat kiba kongsan kiba ngisu khia hadu kata-kata kum ka council bat ki noilam shnong bat ki hima kabadingkong kade shaphang ka jing shongsuk shongshingan jungki nonglet nongwan hapo yo lada kilong kinong yo lada kilong kinong khayi bat ki nong bu dukan kumta ter te menta kasni layo ban shong ikani ka meeting ka baningkong jokani committee te hakani ka committee layawan da baro kini ki members bakan thup langru wat ya ka seng ka kunhun jong kinong yo association lami khmat di president bat I secretary bani don lang bat ni ka meeting kala ya slam bha ajan kumash intasteng bat hakani ka jing kundu jungi la yo bani thir ya tai bani kren halor kini ki artli ki mat bakongsan habede bat ka jing ajing mut na ka hima na ki em jungi na sector officer na ta na ki rangba shnong ni layo ban shim ni kini ki rai ki bolong kuni hakabede bat ka jingkhu jing suba larai baka executive committee jong ka council kan mang kerpang nakamenta ka jinglut ban shna yiki public toilets ki bathmai hayudu bat kumju ka baar larai ru ban mang ban maramot lani ban repair ban renovate yakini ki public toilets ki balak don lupa hayudu kabalai pat larai ban mang ban penlut
ban penbaha habaro kawai kayodo yekinala bat ki niki lentia kijat ki footpath bat ki lanes bapero per kini dikirai hakabede ka jingkhoi jing subah hakabede bat ka jing shong shingan pa hakalek kawan kinong yo bat kiriu pai pa larai bangin mang naka executive committee bantiet iki solar street lights banbu hakilinti ya kejat bat kilinti ya yo bat kini kishnong ki bamarjan katkum kajing ibit jong ka hima melim hapo yodo bat kirang ba shnong hakini kishnong bamarjan bandon ikini ki solar street lights kabaar habidip ka kani kaju hikamat larai ru banmang bantiet ikini ki high mass solar street lights ki badan kam banbu hakikat tu kat ni teli ki jaka ki bakham dan ya jingelum pai ba kabakentup apo stanjip bakentup hakini ki basa ki bapher hayodo kani kan wanra ka jingshai but kenang bakan penduna yakinu ki kamsneu ki baca hakapor mit pormen mit hayodo bat hakini kishnong bamarjan larai ru baka isi kan mang kerpang bantiet iki CCTV cameras na kamenta ban pendan kam hayodo bat kumju hakini kishnong kiba marja nilarai ru ban pendu no yobun ki kam sniu hayo kamtam ban pendu no ya kajing sa bian jong kibreu hayodo kabakat kum kaan jong ka hima melim bat kat kum kaan baladan hapo ka market act jong ka district council ngimsha ikinu kinu kibreu ban shongying de ban sa met hapo yodo bat larai ru ban khang no ladadan kini kijaka badikyat bian hayodo badeling ba jong kini kidukan kibami kijingkulmar kajing sho edan bat teng kajing mensau bat kijing jaba susi te habedi bekani nakaliang jungi larai ban khang no bat kumju ru ngilarai ru banbo yakini ki gates habarung habami kinonglek kinongwan hayo kebaken thup nadu kapor step bat hakapor min bat ngilarai ru bandan yakinong ap pahara hakapor mensngi bat ru hakapor min mit hayodo te kini kidiki katu kat nitili kirai ki bangila shim hadin bangila shong haka meeting pemerintah kesengi bat kebakadu karairu ngilashim ban khang lani ban penduk no ladadon kini kikam khalai hapo yo do te kini di kikat tu kat ni teli kirai ki bangilashim ya kaba nakaliang ka executive committee bat tingkat bakani ka committee ki bangila form bangin pentri kamshan hakani ki singi banwan te kita di ki rai ki bangi shong hakani committee kini ki gates nakaliang jungi ru ngila IT EM in charge market but development bat kaliang hima melim na kamta ka yodo bakin late inspection hakano ka jaka ba idon kam banbu ikini ki gates kinsa shimpat ya karai hadin bala late pet shoi ka jaka hanu ka jaka ka ba ibiang te khnang ba kanwanra ka jing shingan ikinong le nongwan hadin kumju ru kan yada habide kinong penjabo ekayo do akapon min